khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, u Bah Vivek Syiem, ha ka 12 tarik u Kyllalyngkot u la pynbna paidbah katto katne ki jingmana ba ki nongñiah kali ki dei ban bud ryntih katkum ki jingbthah. Na ka bynta ki rukom pynïeng kali, u SP u la mana ïa ki nongñiah kali ba kin kohnguh ïa ki hukum ba la bthah na ka bynta ban ym pynkheiñ ïa ki rukom pynïeng kali be-aiñ ha ki jaka ba la khang, bad lada pynkheiñ yn shah daiñ kuna 500 tyngka, 1500 tyngka haduh 2000 tyngka lane yn shah rah. U la pynbna ruh ba ïa ki kali kamai ne ki local taxi bad ki tourist taxi la mana ban pynïeng ha ki rud surok ne ki jaka ba la khang ban pynïeng kali, bad ha ki jaka ba la mana, bad kino kino kiba leh pyrshah ïa kane kin shah daiñ kuna 500 bad 1500 haduh 2000 tyngka. Ha ka jingpynbna u SP u la kyntu ïa ki kali bad ki arshaka ban ym pynher step bad tam pud ne overtake, khamtam ha ki jaka kiba khim bad ha ki surok kiba khun, bad ba ki dei ban ïaid ha ka jaka ba dei ban ïaid, ym ban ñiah step ne ban ñiah ha ki rukom kiba hima. La kyntu ruh ïa ki nongñiah kali ba kin bud ryntih man ka por ïa ki jingbthah lyngba ki traffic signal, bad lada lap ïa kiba pynkheiñ yn shah daiñ kuna 2000 tyngka, 5000 tyngka haduh 10,000 tyngka. Na ka bynta ki kali kit skum bad ki kali ba kit palat pud, la mana ba ki dei ban tap bha ïa ki mar ba ki kit, bad lada pynkheiñ ïa kane yn shah daiñ kuna 2000 tyngka. Na ka bynta kiba buaid ryngkat ka jingñiah kali, la mana tyngeh ban daiñ kuna 10,000 tyngka ne yn shah set arlong 6 bnai, ne yn ngat lang baroh ar jait kitei ki ar jait ki jingpynshitom lada ki ñiah kali bad dih palat pud ïa kaba la buh ban dih. Ki nongñiah kali kim dei ban dih palat ïa ka 30 mg na ka 100 ml. Haba ïadei bad kane u SP u la kyntu ïa baroh ki trai kali ne ki nongñiah kali ban ïatreilang bad ki pulit pynïaid kali na ka bynta ka jingshngaiñ, ka jingïaid beit bad ka jinglong rynti ka rukom pynïaid kali, bad lada pynkheiñ kin shah pynshitom katkum kitei ki kyndon ba la buh lyngba ka Motor Vehicles Act.